haba phai shaka rukom shimjat ukhasi shaka kemi kalang ka wei ni ki rukom ka phla bat ka baya pher na ki wei pat ki jai ben riu hang ne hak sla jong ka perthei don tang khndiat ki jai ben riu hang ne ka perthei ki ba ai jat shaka kemi bat ka rukom shimjat shaka kemi kala long do long snam nadu ki mei kulong pa kulong jongi ki por hindai ka jing shimjat shaka kemi ka don ka jing long tan rai ka ba mayan bat ka ba phla kum ka kentin ka ba ong kha na ka kemi ka dei ka jing long tan rai ukhasi ka dei ka nong pen long ya ka long kur long jaj ka long ying long sam ka long kha long man bat ka knya ka khriam ru la ban ong nang ta sa ka wei pa ka kentin kum ka kurim ka ba mon ka kur ka ba em na ka kentin kurim ka dei ka kemi ka ba pensan pen roi ya ka long kur leng ba ka shong kha shong man kum ta ha ba ong kha ka mon nya kha ne mei kha na ka liang ukpa u de nyu kwar ba nyu tang e kum ka jing pensan pen roi ya ka long kha long man kur bat kha ki long ki tin ki ba long do long snam ha ka jai ben riu khasi bat ki sa roi parum pare ha ka long kur long jai ha ka long kha long man bat ha ka long briu man briu jong ka jai ben riu khasi ka kur ka jai ka dei ka ba pun bat ka ba kha om dei ka ba shu ya khar madan madia om dei hiru ka ba shu pan keliang nang ne nang tai om dei ka ba shu pan long hi ka ba om la ban pen kala da kum wei pan ya ka kur om la ban pen kala kha bat ya ka kha om jula ban pen kala kur ukhasi unyo ba ka long ka ba ma ba ka ba sang yap sang em ban le kumta kikmi ki kpa temen jongi ha bai kendu yano halenti ne hajaka yo kim chukli kerteng barbor kin ong phidei ki khon ki siu jongno lane phidei ki kur ayu kane ka jalong namar badan ka ta ka jinglong tenrai hangi ki khasi kane ka rukom shim jat shaka kmi ka dang ne adu menta lat no ki katu kat ne ke bela persyang ban shim jat sha ukpa kham tam ha kane ka juk ka ba menta ki la bon ki kan thai khasi ke be shong tanga no bat unang wei kum tai ki la ai no shaka jat ki jong utunga don bun ru ki kan thai khasi ki ba ai jat no sha utunga u balong hi u shen rang khasi wat habadang em ka kmi ha kine ki sngi kalami ter ki khon ki ba ai jat sha ukpa wala ukpa u de khasi da ka ba i no ya ka kmi khasi ka jingmi ka long la sha la shi sngi ha ki ksiu pateng la pateng ka shong kha shong man kan long ka ba kan rum kan ram kan poi ka por ba ye shong kha shi kur ka kha kan kala kur bar ka kur kan sa kala kha andala poi kum kata ka por an dan shu ka shong sang bar ka jing im long briu man briu jong gi briu ki bala shai kan kala din trai biang sha ka jing dum bar ka jing long kum kimra kane ka rukom shim ja cha ka kmi kala ne pateng la pateng ben riu hadu menta ka kmi ka dei maka ka balong ka nong ri ka nong pensan bar ka nong pen roi ya ka jat ka kan ja u khasi ukpa ulong unong gamai ka ji unong ba khli ya ga yin ga sam ki khon ki kti ka khya ka shan bar ka pang ka shitam henre wat la kata pen ban un om la ban korbar ya ka long kur long jaj jong ka long ane jong ka tanga bat ya ka spa ka phau kham tam ka nong temen kat ba dang em ki kinyi jong ka tanga kumbala ong haneng ka kimi ne ki khon kan thai ki long ki nong yo ban ta ya ka kur ka jaj khasi kat ba ya ka spa ka phau ka khndo ka shiap bat ka nong mei nong pa de tang ka khon khadu ka ba bon sin ka yo benta bat u kunyi ulong unong sin char ya ka jaj ka kenja ki long shwa man shwa i don ka jing sngu thu ka ba biang bat ka jing yo i ka ba kham jingai halor ka jing ai benta ya ka nong mei nong pa ha ka khon khadu ha ka ne ka juk menta la don ki kimi ki pa ka bala persyang ban ai benta lem ya ka spa ka phau kham tam ki khun kan thai tang ba ya ka yin kimi bat ka nong mei nong pa ka ba kham bon hi la pashat bat la yo sha ka khon khadu kumba ka julong ka rukom khasi la da ka khon khadu ka yam no khlem khon ka hanmen khadu kan yo lut ya ka nong mei nong pa baro la da ka khon khadu ka yam no bat ka i khon rei ka hanmen khadu kan ri kan sumari ka ta ka khon rei bat enda klasan larang ba kan yo ela ka nong mei nong pa jong ka kemi temen da kum wei pat la da ka khon khadu ka yam no bat ka i khon rei da ki khon chin rang ka hanmen khadu kan yo lut ya ka nong mei nong pa baro tang ba ka ha ban ri ban sumari kita ki khon rei chin rang hadu anda klasan larang ba ka jingyo benta ya ka nong mei nong pa ka her pateng la pateng sha ka khon khadu
kat banang roi ka jaj ka kenca haba ukhasi ushim jaj shaka kmi bat ya ka nong mai nong pa shaka khun khaddu udan ka jing yo I ka bat ka jing thmu kumne ukhasi u yo I andala no la yaw ka karta ka jing long temen ka dei ka jing shong temen bat shong pra shong shang bat ka khun khaddu ki khun chin rang bat kan thai ru ki ba shong khan raw klem don khun klem don kti kin shong kin sa ba ka khaddu ukuni bat ki khun chin rang ki ba yap tanga ne sha be no a ka tanga kin shong kan sa ba ka khaddu ki khun kan thai ki ba sha le ban ha ki tanga bat ki ba yo khun rei ki khmi den ti ban yo jing yaram na ka para khaddu lane na ka ta ka khun khaddu bat kum ta ter ter da kumne ka kudok berkate song ya ka long ying long sam ban penklan ya ka long kur long jai ukhasi apa usang ya ka niam ti briu ti blai usdang na ka long ying long sam ha ka ne ka juk menta ka juk ka bala shai pur thai ka dan ka jing persang ban penkelano ya ka rukom sim jaj bar ka rukom hiar pateng ukhun khasi khara ka don ru ka jing persang ban penkela ya ka kerteng tenrai jong ka jan ka jing pen kha jaj ka jing thau thmai ya ka jan ka jing benram ya ka jaj khasi bat ka jaj nongwei bat kum ta ter ter ka don de ka jing ai jaj julum katu kat ne ki khun ki ai jaj shaukpa bat katu kat ne ki khun ki ai jaj shaka kemi ha ka ju ka yeng na ka ju ka kemi bat kat ha ka ju ka yeng na ka ju ka kemi bat katu kat ne ki ai shau tunga jongki shikmat ki kemi ki kpa I kumba om lelei henry ha ki khun ksiu pateng la pateng kan mi ka shong sang bat ka jing bersih aka shong kha shong man kino ki kur bat kino ki kha ada ngimbot bat ya ka rukom kan tustur ka balabu da ki long shwa man shwa sian ka longkur long jat ka long kha long man bat ka jat ben riu hi baro ka wei ka saki berong no namar ka sang ka si haka ta ka por kala ban bun kom bal keren shakmat jongane ka video ku blai shibun